Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Khublei phi baro kinikilom ki khubor bam da kasni. Menteri Ketenat kam jengok kai perthai ke sarkar jilla uba Paul Lyngdoh ula ai ka kerwa Christmas besuk bat snem thamai ki pait ke jilla. Banyo e ka kamai ka ji ka babha bat ka pahu ha uni usnem thamai. Uba Paul Lyngdoh haba ai khublei kerpangi ki pait ke jilla bari ki pait ba ki basmat banwan jengok kai pengan ha jilla Meghalaya kumjuk ki pait khasi jongi ki bajulet chuki jaka shongkai ban pinna ba ka Christmas ka de ka jingsuk jingkhuid ban pinne mariang ka ba ai ka kamai jakpo yaki kumta. Uai ka khubor Christmas besuk bekut yaki bat sumar khut yaka mei mariang da ka ba omdei ban bret pathar yaki nyut kinyer dei ban pinne ya ka khut. Ga shem ya kani ka lat pan ai ka khublei ki bok riang bat ka do Christmas de borok ki nok shong jom ga jala bat ka de ka snem ru ha ka ba ni le yo ya ki yeng do bal tawan bat ka sokar ka ba thamai bat kan dei ru ha ka sin ka baningkong ba ya ki benda babher jom ka Sorshilong bat kasar dura la sarkar kala menjur limbakan di Ketenat tourism ban dekat ban pen ibu iping bat ban pensyai ya ka sor barok kawe bat kani tenlong ka inisiatif ka ba ngin pen ya kata ka insim ba iwan ra ke jingshai bat ya kejing baha kumba ke kubur juga Christmas kedai kebawan timba keluar belam bat ai jishai penyelam ini diustan dari ini di kitbok kriang ya kas nyam thamairu kepada kejing kerku jumlai ya borak indonesia mentang iklan ya ke responsible tourism kebamut ba we nong shong kidai bandan ke jingkit klik bat nak benda ba ke jing khoi jing suba ke jing internet ke jing le ke jing benne jing sodong sokun jong kamariang di kani kam dei tang ke jingkit klik jong sarkar dei jong nong shong barok bat ki jela ki ba job kalian jong ke kam jengok partai kidai ki jela ki ba ki pat ba ki trei ringkat ke bagi ong ki equal stakeholders ka proses jongka jing san jing kio jong ka tourism kam di jong ka sarkar di tangga nong pli lendi